Shi bynta ban ïakhun pyrshah na u drugs, ka NPP Iawmusiang Unit mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka jingïakop mareh marathon kaba la tip kum ka cross country run Say No to Drug, kaba la sdang na Thadlaskein Lake bad pynkut ha Chutwakhu, Jowai, madan Jerusalem Basketball Court. Ki nongjop ha kane ka marathon ki long kumne: ha ka liang ki shynrang la jop first prize da u Meban Sanborlang Pathaw, second prize u David Dkhar, bad third prize u Teiboklang Biam. Ha ka liang ki kynthei la jop first prize da ka Phyrnai Kyndait, second prize ka Jidalin Tympuin, bad third prize ka Mary Queen Pale. Kumjuh ruh la samar hynñiew ngut ha ka liang ki kynthei bad shynrang ha ka consolation prize. Na ka bynta ka khusnam ba nyngkong ka long 10,000 tyngka, ba ar 7,000 tyngka, ba lai 5,000 tyngka, bad mar 1,500 tyngka ha kiba ïoh consolation. Ka khusnam sha ki nongïashim bynta ba heh duh ha ka rta la ïoh da ka Romika Pyrtuh, katba na ka liang ki khynnah rit la ïoh da ka Nai Saka Kyndait, kiba ïoh mar 2,500 tyngka. Ïa ki khusnam sha ki nongjop la sam ha ryngkat ka jingdon lang u Waheh Shnong ka Mihmyntdu u Ma Abul Phawa, Ma P Lyngdoh, Waheh Shnong Chutwakhu, lem bad ki nongkitkam ka NPP Iawmusiang Unit bad kiwei de ki nongkitkam ka NPP. Ka jingithuh ba kane ka program khamtam ne ka sngi, ka sngi ka World AIDS Day kaba pyrshah kham ong na ka jingithuh ba ka dih drugs. Phi ïoh luti ba kane ka shim mynta ïong phi ïoh man phi ki nongjop. Ym ye man ki nongjop baroh hynrei kam ong la ki u khlaiñ ïoh ye ki poi sha ka thong lyngba kane ka jingpynleh ïong i kam ka NPP Iawmusiang Unit. Te ïa shim bynta shitrhem i, te ka mynsiem kam ong noh ba u ye skhet poi sha kata ka thong ïong kane ka sngi kaba da buh shi tulop ïong ka pyrthai. Te pynkut ïa kane ka jingklam, u ma u kaweh u ïa kane ka lama, ki kynthai ïoh phet shuwa ki kam ong ne. Hadien ïa te 5 minit wan ïoh put biang ka bisiron, ki shynrang ïoh u lai ki nadien wan. Khublei shibun. Celebrate ïa kata ka World AIDS Day. Neibynta ka jingleh pyrshah ïa u drug ha satlak ïong ka pyrthai. I neiliang ïong ka unit ïong ka Iawmusiang NPP leh celebrate ïa ka ha kane ka dur kaba em da ka jingïaphet lane ka jingïamareh. Kam shi bynta ba u celebration neibynta kane ka sngi kaba khraw. Da shuwa u poi sha ka bynta kaba kut lang ïa Ma Abul wa u sam u ïa kane ka prize te mynta ïa kane khynnah. Ma, ma, wan shuwa, ma, wan ne, ne. Peit shane, madam, peit shane, peit shane.